Way ukana ubadang hapo ka chance nem karta uban East Janta Hills District limba kilat pathai kubor ulapan map na kikatu kat ni khana kan thai pan na ki bahayeng hasam jong ki namar ka jingpanan kam bakla jong u ya ki dur ki ne ka video bat palat pai ba hakirin san social media limba ka Facebook page ka jong u da ka baku boru baro ka dei tang ka jing bakla jong u hi haba crunch kilat pathai kubor utei kona ulong ba ka dei ka jing bakla jong u hi ha ka ba ula edit ya ka dur ki bat pen sapryang ya ka da ka babu ha ka Facebook page ulong ba ha ka jing shisha ki khana ha ka video kim dei kita ki badakat kum ba ulak keno kum ta upan ma na ki baro ba na ki bahayeng ha sem jong ki ru uni kona ulapan ma karpang e na ka khana ka ba dei ka try video ka ba ulap kumpanan kam bakla bat edit klam akor bat grand bakla ru ha ka video ka ba ulabo Facebook page kumju ru na kalyang mama jong utei ukhana uba m lamurong upan ma na ki bahayeng hasam jong ka khana kan thai bat kumju ru na ki tu ki khana kan thai ki bla sha panan kam bakla ya ka video jong ki bat ulo ong ru ba kala dan ka jingya ma markliang lang na baro arliang na kalyang utei ukhana bat umama bat ki le bahayeng hasam ki kerpat ya ki pai pa bakin sobha ban pendam no ya ka video bat ru ban num pen sapryang shu bat lada lap badan ki badang pen sapryang ya ka video na kalyang jongki kin le dak bating e kum ba pau ka video bala pen sapryang ki la dan bonwot ki khana kan thai ki badang ya comment ya sobha shi parlong bat ring dur ru bat bo ha ki Facebook page henry uteu khana ubadang hapo ka san snam karta ula shim ne download ya ka video jongki nang ta ula edit ru bat kran klam akor ru ya ki halor ka video jongki bat ula penmi ne post ya ka Facebook page jong u bat kin tho ru ba kini ki khana kan thai ki dei ki badakat bha bat bon jat ki jing kan tho ula kan tho ya ki khana kan thai ha ka video jongki ka ba ula post ha Facebook na kalyang ki bahayeng hasam jong kite ki khana kan thai kila dawa na utei ukhana ba udei ban pan ma ha ki rinsan media hi kumba ula penmi ha ki social media kum taro utei ukhana ula mi shakman bat pan ma lemba ki lat pathai ku bor kum juru na kalyang ki bahayeng hasam jong ka khana ka ba sha panan kam bakla ya ka video uba je dakhar ula ong kum upara jong ka khana kabala sha pan klamran haran san social media kumba kila dap pan map kumta kwa shu bandan kanu kanu ka jingya bu nur para shnong para thau namar ba kila ya map to ngau from chuan rong la jalpet brismer te kamana pan map gini khna sangut te pan map kila belo pa pu prang kile la dum senior pan map gi te kamera lele agi tewa edit gila him gila mbal bru te edit ini kena sangut edit lim korgi te depan map agi tu la payu barang kile la mesin yung kil depan map ayo jo jing kla yung ngahi te liang tu bru sangut arto em jing baklagi ki yung ki te tu ro liang ngahi bahi me tu video te edit olangahi te KRM jing ye gi ki dihok dilai la kachawan le kachaw ye dihok le gi te tu ro ngai wa le tu karpat eki pejba te snyawa ham share ham ya post dir ka video to ni video am to man ko gaskiat ni to jing kla yung ngai to kam ngau manu prangswa lamurong te im da bakla upaya dip te pangu pandim heni pangu panmap heni tim sim tek tes now daya na map i le pu do heni kam le dangai lang i ya pan map lang du lan step adu pu heni le te sa ka du to hidir ya man ka ni kujut ka ni tom sajadat ya me lang ka maju isung thau ka roi no biang sa snaw to ni si wan khmat yong pi ba nga kam payu yong kini ga khna wanda chap da sorom ha po social media kam wanda ya pan map gini prachnang prathawi ni khna prangchwa ngale memi kwa u yakso not ksokpo prachnang prathaga da yama phi o lada memdeu le gilini chkhmat jing skiat nai nga hawtip nongkong ni khubor sausi ba do kate mudwa u pne tangwa ong kam prachnang prathawi yo ya ukso yo u yabo te dai bai lang ini ya map kaliang kam man bru long bru
te kam jo le karpa de phi bra wa jing to ni video wam hoi us nyau pers nyau phla phi wam hoi mundur si phi ni ba ni video em man go was khiat dang wa le kan de u ni dang mut ong le kan de han to kam wa si teman go chwa man viral po media te karpa de phi ki wa yu wa pa ni video keleng le man sang ba ya delete kan ne ba i kam tri yung man ta go ya buram akor yung i po yung po sem se mat hado po chnang po thau le ni ba pada po jelang i le man yu phi kam ni video hoi man go wa pau chman ba kam jo le hoi jia go se ni ba ja buram go i nga snau khia ba jing to ni ma kam tel ar pher la lor wa khia le man kam man burum man hab ya map kaliang hi to yong dap map ki man nga le kam pa yu para yung ka man pediang ba ni ro se lada thangat kelni chkhmat doite don hi khoblai chibon phi pa wasnau ba ham ya share de ni video